ni keseng HITO lasken block circle kaliyo ban leit ai jingïarap yaki khynnah khon swet bat yaki bumdon lat ban leit skul ha ke shnong Madan Pohkseh West Jaintia Hills. Hakane kesngi ke HITO kala ai jingïarap syagi khadar ngut ki khynnah ki bumdon lat ban leit skul namar bagi kime ki kpa kim don lat ban pha skul yaki. Haka jingi kendo bat kine ki khynnah na kalyang jong samla khe joit nyang Presiden ke HITO ula ai ka jing sneng jigentu ya kine ki khynnah. But ula pen sngau ru ya ki kime ki kpa bakim dai ban pen pep skul yala ki jong ki khon ki kti. Kamtam hagani ka perthai shai bamanta kalong ka badon kam haduk kata ban pen tip pen start ya ki khon ki kti. Haga juk kupor ula kentu ya ki kime ki kpa baki dai ban tresh tom ban pen krek kot bha yala ki jong ki khon ki kti. Khnang ba kin la ban pas hagi kerdan jing pule jong ki. Kine ki khadar ngut ki khynnah ki kan thop pra ngut ki kan thai bat saw ngut ki shinrang bat la kan tui ki ban stang ye ki jing leit skul jong ki namar ha kan ne ki shnong ki don leit li ki skul. Ini yang paspon orang iyo orang jam jam ini arut ikon kan ini kan ikon yang pi sudah tu arut arajar yang pi arajar yang ikong si arsen tapi tetap yang pi tu saya di arut arajar yang Sa kani sumbalang oh kani an ang bay ka Huruf dama. Oh. Ya, ini salah. Abdan saya tu bisa itu. Orang disco. Kuna undang chicken dari ini Oh.